te mentang ni tu ya ka khana lane ya kasturi ke jung u Enrique Iglesias une ude uwei unong ruai ba pau nam ha jong ka perthei hadu kane ka por ka ba menta bat ong la khai une u Enrique dei hapo ka rispen hapo kanong ba Madrid bat ong la khai u dei ka Patrick jong u benai naitung ha usnem khat khandai spa nhiều phusan bat ukpa ujung u kerteng u Julio Iglesias bat kakmi ke jung u ka kerteng ka Isabel Prislar bat ong kane kakmi ke jung u ka dei ka wei kanong tho kubor bat ukpa ujung u udei uwei unong ruai ubarim uba pau nam ha haka jing im ke jung une u Enrique laong ba umat ya kata ke jing ka bakrau ba namar ka karta ka ba mau udang don ya ka laisnem ka karta ke jung u ka kemi bat ukpa ujung u kila don ni kata ke jing ya klatno ha ka jing long shitanga ha ka jing im ke jung ki bat long lara no ya une u Enrique Iglesias da ukpa temen ujung u hapo Miami bat la penhe la pensan no ya une u Enrique Iglesias da ka wei kanong traying ka jung u laong ba une u Enrique hakapor ka ba mo u uladon ya kata ka khatsan snem ulasdang ya ka banto ya ka jingruai ka jing im ka jung u namar usyam bakum ka ying ka sem ka jung u kamat pedeng kata ka jing pat ka jing pra laong ba une u Enrique Iglesias ulasdang ningkong ya ka ban ruai de ka ktin Latin laong ba kane ka jingruai ka ktin Latin kala kiu step ba hakapor ka ba mau ulalej ikban ruai hapo kari Mexico bat ka perthei kala yoi ya katakan nam ka ba une u Enrique Iglesias ula penpau ya kata ka jingruai ka ba mau udon ni kata ka sap katalen ya ka ban ruai laong ba une u Enrique Iglesias hadin ba ula syam ba kita kisur jingruai hakane ka ktin Latin kilong shisha kibap ay kata ka nam haka jing im ka jung u laong ba de usnem ar hajar ulasdang ya kabanto ya kisur jing ruai bat ulasdang ya kabanto ya kita ki jing ruai haka ktin English laong ba ular ruai ka ktin English ya ka wei ki jing ruai ka bal ai kerteng ka bailamos bat ka wei pat ka jing ruai ka ba kerteng ka hero bat ka escape kine kide kicing ruai ki ba pau nam ha ki ba une u Enrique Iglesias ula ruai ha ki snem ki por ki ba mensua loong ba une u Enrique la yo i bat la itu da ka perthei ba udei uta usim jong kine kinong ruai pu namar une u Enrique ha ka por ka ba ma u ruai ha ka por ka ba ma u lek apo ki konsat ki pajba ki ba it ki jong u kiwan ni kaban support kiwan ni kaban kersan ratba ya une unong ruai but day halor kene kabenta une u Enrique Iglesias ula nang kiu step ka jing im ka jung u na ka wei ka por ka wei pa bat long ha ka por ka ba mu upen mi ikisur jing ruai ki ba tmai ula la ikaban di daki million bat daki billion ya kita ki jing ruai ki jung u bat kaspa ka jung u kalanang kiu step ha ka jing im ka jung une u Enrique Iglesias laong ba une u Enrique Iglesias uda ai nguru ye kita ki fan lane ye kita kinong kersan ki barat ba ki jung u namar ba usngeu thu deiling ba jong kine kinong kersan ba kita ki sur jing ruai ki jung u ki kiu step ha ka jing im ka jung u bat usngeu thu ru bakadon kam ya kita kibaduk kibasuk ba unlek ya kaban ai ya ke jing yarap namar de lingba jungki uyo ya kata kaspa kapeu batlong une u Enrique ulek ya kaban sam keleng ya kata kaspa ke jung u kabamu u udon ha ke jing im ke jung u laong ba de usnem si hajar khandai spa khandai peu ulas dang ya kaban ruai ningkong ha ke jing im ke jung u te hakane kapor kabamta
ngam syam ladon shibun ke banta ye ke ban wanra ye ke ban yathu ye ke story ke jung une u Enrique Iglesias nrei tangkini ki kenten ke bakhandiat khublei shibun